Shubor nakashlem jong unong san Hima. Ki Pulit ka East Khas Hills District haga no phaisngi jong ka khat sandarik ya yong arajar pu henriu kilara yu Kenedy khongsit haga Jaka balap de ka Pynïap ka kong Eilang phawa hanongra lum marbo ban Phah Batai Kumno ula Pynïap ya ka kong Eilang hashua ban bret ya ka Pynïap lawan Ïalam yu Kenedy de ki Pulit SOT haringkat gajingwan ka kinhun Forensic Crime Scene Unit gajingyalam ki Pulit yu Kenedy khongsit kalong ban Phah Batai bat pen yu Kumno u Ïalam ya ka kong Eilang shakadi ga Jaka bat Kumno u Pynïap pan kumban shukdo u Kenedy ula shakamno haki bor Pulit hadian kajing suba don kti Pynïap yu habret kershan bor khan mudai dangshan bat hadian kata ki Pulit kila yo jing tebru ba u Kenedy ula don kti ban Pynïap ya ka kong Eilang phawa. Pak Barat, stop lebih baik je, bos. Ida lebih. Nah. Ya kemat kelah ya. Watch out, Phah. Watch out, Phah.